Yero e dry, saya sin pat ngai play pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong dry. Te kene ke video ngala le knang na ka benta ki bapang ki beshitom. Te let's na ki bahi ki bahasem ki jong pi ki bapila ban yo I kene ke video. Te singo bhawan share ken let's ki don ha hospital ne ki don ha yeng hasem pitip ba ki don ha padeng ke jing pang ke jishitom. Te ngakwa bapin share kene ke video shaki. Makan long ke jing kerkhui ki bangan yo andwai kerpang na ka benta ka jong ki te ublei juni udon ke bor ba la phimla mania shem bat nga mar khmat ru ke bor ke jong ublei umdei ke bor ke jong nga kala mania shem ya phi leng ba kini ke jing duwai te lada pidei ba up you know ha bo hospital te singo ha ban pet nang ya ke video but sa share lem shikiway but sa hikai lem ru yekiway haba pilet chepo hospital ngan ong ye pi wat chuklet ban ra ya ka bible namar bon sin haba ngaju let up yenu hapo hospital nga idam tang khndiat ki bara ya ka bible ki ba pendon por ha ka jingduwai ha ka jing puli bible haba itu inong pang iyo thia te ki ba bon te ki ya bon kambet ban ya pet kai hapo ki mobile ya ki bom sei so ken ki bom don jing mentoy la kalong ya phi ne ya itu iba phi up ne itu iba pang te itu iba pang ru onda phila yo ya ka bor khndiat te puli kan ikak tien ke jong ublei kumba haba pipang ro oi pimla ban ba mi ga ja pisno trot pisno hitom hanrei haba pila khamyo bor pila la te ban ba mi ga ja te haba pila la ban ba mi ga ja te kumju ka men sim ru ka thanan bat balei ru bawan ke jing pang ka ji hitom ka daw ka long ba thangan ke men sim sapen long ban pang ke men lada ka men sim ka klan automatic ka met ru ka klan te nga kentu ye phi ki bapang ru ki badang la hi ban puli ka tin ka jong ublei puli ka tin ka jong ublei ruai kan ot an po do no da pim la anda la koi ru kut jing mot pa phin ruai ni ro ta yo ublei phin chakri bhai yo ublei bat ka jing pang ru ka badan ha phi kan le no ting ting ni nang pan man pan no ublei ni nang pan ban ai sho ublei ting ting ni la duai palat hen rei ke pan him a shong trai ni nang tang ban pan namar ke jing duai ke de ke ban ni pan ni ai nong play han re ke jing ruai ke jing ro ke jing pule bible ke jing le ya ka tin ke jong play ke de ke ba phi a shong play tila da phi nang ban a shong play run ai ken ya ka ta ka jing don kam ka jong phi tila da phi de ba don man ta ha po hospital phim chu pule ke tin ke jong play ngo ong yi phi pule ke tin ke jong play lada pidang de ban hapsa ha po hospital phim pat yo ban mi ha on ra ekak tin ke jong uplay sedang ban puli ban yai puli no na do menta ka sngi kut jing mot ba la phi bon kam ka no la phi koi phi khia phi pang phi shitom ba pin puli ban ekak tin ke jong uplay te ngan duai ke jing duai ka balin kot na ka ta ka jong phi han re na ka long ka balin kot ru nganget kan long ka jing kur khu ba ka jing men toy phi te ha ka do ka ja ka ba phi don ye ka jing pang ni ka jing shitom ngakwa ba pin ta na ka ta ka ja ka ba ble ru ni on pin khia ye phi te toy ni le lang ba duai na ta ki ni ba pang ni ba shitom te terpat phi ru phin duai lam hallelujah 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 ablay me e junga wan ben ai mo ime blay pa chui pa hap ne go nga ai ka krom shme ni ko pa pe e junga la ka shapri ka jome kamla atra ka ban le ta ka met atra ka ban ye shem bat kini ka pang ba shi tom kin ko pa pe e junga la ngala e pan ye kendo ka no ngut e ngala pan ye kendo hare me la ai nga ka kerteng ka phla atra ka unat wak to atra ka ko balada ngadu wai hi da ka men sim ka ba shisha ba ka don ka ba shisha atra ka ben si o ben ju ba atra ka ga jing wai ka shadri ka jome kin ko pa ba e juna kum tanga wan ka donut ka bas ngau khia atrai kra ha ka ka khlit mat atrai kra baron ra ik ba pang ki ba hitom atrai kra la ka long ki ba don ha ga yeng ka sam atrai kra la ka long atrai kra ki don ha ki jakat tre atrai kra la ki don atrai kra ha ki hospital atrai kra ha ki jing khia pang ngin ko pa ba e juna nga wan man du wai ban ran ka bor ba ka ikhtiar ka jome atrai kra compare ka ja jing pang ayu atrai kra ka ba ki don atrai kra ha ka mat ka jong ki atrai kra ngam ban krau atrai kra
ni ke jimpang ke badan hak met ke jongki rega ben krau kerteng ke bakut ke jome nama melom mame u doktor u bakam krau atrai ke igi doktor barang khot ken ko pa me e chunga kom tanga kren de ke bor bada ke ikhtiar ke jome ngap hak de ke ikhtiar ke jome ken ko pa me e chunga baki no ki badan na rega jimpang baje hitom habaki yo ya kan ke video ken ko pa me e chunga habaki doni ke jinget ke bas kamba me men pen kia eki ken ko pa me e chunga bat bakin ko jingmot ruban puli bahai ke jin ke bakut ke jome atrai da ka ba men pen kia ken ko pa me e chunga kam pher ka jimpang ayu ki don ken ko pa me e chunga ka no ka jimpang nganom yo kerteng atrai ka barit ne ka bakrau atrai ka baro atrai kenan nga kren da ka tin ke jome ka badan bor nga kren da ka tin ke bakut ke jome nga kren da ka kerteng ke badan bor ke jome ken ko pa me e chunga ba kini ke jimpang baro kin long ki bana let no ngada khom kini ke jimpang baro ka ngada shop no shaka jaka ka ba ka dei ban let chaka leulong ka ba lam tra ba kam dei shu ban pai ki kon ki ti ki jome ki bala kuchu bat banai ki lot ha me batang ha me ken ko pa ba e chunga ma syukur ku no ye ki da kerteng ka ba khot ka badan bor ka jome shimti ye ki afrai kra kur khu ye ki afrai kra ai ki nang ban puli bhai ka chen ka ba khot ka jome ba ka man sim ka jong ki kan im atrai kra kan ruai kan ye ro ye me atrai kra ba ka don ka jong ki kan long ka yem ka jome ken ko pa ba ye chunga kan nong ka khat ka jome ken ko pa ba ye chunga ba da ka jok ka ba me dan atrai kra om chu sha Banchong ka jimpang ka jihitom atrai kana harame sya yung mansim ko jome banchong ne hakata ka donut atrai kana ka ba number y bani ro ka kerteng ka ba ko ka jome number kata atrai kana tu pendap do mansim ko jome gini kon ka badan pre ka jimpang ka jihitom atrai kana bakin long no ki ba khia ten ko pa ba e chunga ba kini kinong sumar kinong up atrai kana kinong pangru atrai kana kinong penlut por ki atrai kana ki jing kam kai atrai kra jong ni ka perthe ha ki mobile phone atrai kra hen rekin penan kam ni ka phone tang na ka banta ka jing don kam ka bay dei ha ka jing em atrai kra om ban chu pen bernia ban serwa atrai kra ni ka por atrai kra o ki ni ki sni ki long ki sni ki bas new ken ko pa ba e jing au setan o shu up da kum no ban yo ban to i ka por ba ki khon ke jome ki nam shong ha ki jak ki ba khot ke jome ba ki khon ke jome ki nam pen lot por ba me ken ko pa ba e jing ba ki long ki ba lot atrai kra ba setan long ubaklan na berkata ngaduai ken ko pa ba e chunga ba usetan nom la shu ki khon ki jome atrai kana ban ban berniar ki baro atrai kana han rekin wa e ka khmat ka ba khot ka jome ban men long ka bor ki baro bor ken ko pa ba e chunga ba tu a ka jing jok ka jing kwet ka jing khia ki khon ki ti ki jome try to snow ka jing duai ka shakri ka jome long bala kur khu kerteng ka khot ka ban bor ka jome jisu ban nazareth hallelujah amen but amen tu boleh kecing sok punya ban kurkui pilang baro gaget pio jing kurku lem ba kali kecing duai te so share lem na ka benta kiba pitip ba kidon hakle kecing pam kecing hitom ya ro itrai